Comment hapo ya ki ngi. Hoi, pios ngadam. Halo. Halo, halo, ale one join. Halo. Pios ngau. Halo. Okay. Halo. Okay. Oh, hoi. Pios ngau hoi hoi. Ta. Te long kum no, phi long kum no. Oh, hoi. Pios ngau hoi hoi. Ta. Te long kum no, phi long kum no. Pios ngau hoi hoi. Ta. I know you redeem code say please. Oh, redeem code mentah 4 penmi te ngini up to redeem code te kumlai sibon ma phi join te to kumju hi to beng to te penmi no se to ya up mo ngini keren ya ki ngini chat thang ni phang kanang ba kapor kan ya chkmat te ngini up to ka redeem code badai minta kasngi sedang nak bro te ke mo ngini ya chat thang ni te ai ki chat thang ni. Bro, I know redeem code. Bro, please. To ngin saya page mat te ngin apps phang. Kat no baje try. Ani kila ebun. Kulai sibun pila on join hado kat ne mo. Te ngi don tang laingut mentah ki ba join hakane ka chat. Te kila ebun ki ba ya chatting hane ka. Comment te day say bro. Oh, ngadai sinong na ne na makruat. Pipat. Mano ba job mo mentah. Meban nonglang. Kloi se bro te apps phang insa le yak tak redeem code te ladang apa capok ka YouTube jonga menta ya kata ka redeem code te ngini dengan play ngan page ya tu ka watch te kadang ya kmat menta ka ketu ka Free Fire ke ba ka ngini page ta te kane mo namar kane kadang start kane ka live ne Plus, he's also very dependent on finding the snipers that he likes dia ka using so volume much. kaniat If he doesn't find them, he has these assault rifles in his hands, then he's not as scary as the original Pahadi usually was. Yeah, I think that's a very important point. Saya bahare bro ke video. Yeah, sure, you're very proficient with Pi the snipers. yo ira. As competent with other weaponry. If that's not the case, Ngamnang touch te. Tobor. Kulai se bro ki na ai to redeem code. I like thar. To ngini up ya tak redeem code te yesa to. What to slide. Te ngini keren sepang kata ka Free Fire ka ba sa suspend mo ki kwa na mita ka Free Fire ko ba sa suspend te so ha comment ha kane ngan pensai kamai phi namar ki bun ki perlok menta ki wan nga po ki WhatsApp mo ki text nga ba ki ong ba kata ka Free Fire ka bala sa block ni ka bala sa ban suspend kumta ngila ne mla ti so ha ban ye cha thang ne ngen batai phi kat no trick kin pen code ya ne ka redeem code te ya kata ngam patip te Paul thank you te kat no trick kan pinmi taka redeem code bat kan code lano tengah patip re ni app ya kane ka watch ne ka ba ka Free Fire ka bu ne ya kane ka
live stream jongki kaba ai kertengi ka Free Fire Asia Championship Final te hadu mentang ngidang api ta ka redeem code senwood to te Fidaina no bro fi ngadaina makarwat to Jalak jo itu ugas padle banle biang ani kila ebon hangne haha kumik pi bro ngapet live jela unai bat jire hano nowa te kane kade deng kade kasin ka bani ingkong ka bang live te sngop yai kublai sibut pi join ha kane ka live jonga te to I like katno baje the redeem code te ngampar la manong naman kane ka live minta kadang ya chikmat te ngatrang ni kila sedang ban ai to ka redeem code te kane ru ka watch hang ni kla kut te ngine check na menta ya kata ka watch te to kublai shibon to I like thar te I like no share ya kane ka live saki perlok yang ki kang makin ya join te menta ngan check no ya ta ka redeem code menta klami ne kuno ngin check menta te to wood bro to hoi to bro account junga sa suspend te ya kata ka account ke bahasa suspend te ngini keren menta kane ka live stream di mana ba lalong kumta di ngalayo ka we ka notice ka ba nawi we vlog junga ba ka Free Fire jogu ka lalong menta ba ngala sos report ya ka bahkan pelai ya ka jing suspend namar umdade ka jing bakala jogu ka ba long ka jing bakala ka ba use ya kini ki app ki balong na Play Store omdai na ki file mo bangi piece ya ki file hapo ka OBB te ya kata te ngam tip 4% ne kam dei bahkan kan pelai lah ne kan blok no sisdon ya kata account jong pi henry ka Free Fire kad hadu menta te ya ki ne ki briu ki ba suspend ya ka account te ngadang lap tu wer ngut ki prok jonga ki bala like nang kini ki suspend ti nomor kita ro ki dei tang ki perlok ki baju kile tang kini ki app ki ban hack headshot kum tu te ka Free Fire kalaban pen phai biang ya ka account jong ki dak ka baki support ya ka ni ka garana help center te phiru perlok dai ko aban le kum ta hakwai ka video mong an sai hikai bai hakwai ka video pi kum no ba pin un ban na ni kum no pin un suspend ya ka ID jong pi ha game Free Fire te to ngam la ban police ya ki message hang ni te hang ne nga chu chim ka to ki na ki chat hang ni ki badon kam hang ni te kla poi sa kamera to ngin ap mo ngan check you redeem code menta ta ki bajon hang ne ru ki kwa phai tau redeem code tengen ngan check swai you tau redeem code menta kla poi ne em da ka bang le cha ka Chrome browser te ye to tela pra phongot ki bala view ki bala app ya kanika ya kanika live jonga kanika por ka bamenta te ko blei sibun nak benta jong phi te ngine check no itau redeem code mental appoint em te sngo haban share ya kanika video but kitu pergi ngaba mi su kini video ima pensotanan phi man la kapor te ngan check mentai redeem code to ho to sai be you to redeem code birthday bro to penmi say bro please itu ya kata ke video ke ba so suspend ka account jong pi hak next video ngan sa penmi te what kusla ya kata ka step nomor lada pi use da ki file mo ki file kum ki hak file te phila ka ngatrai phim na ma shu ban play ya ka suspend account jong pi re lada pi baklai kum kini ki rule mo ki rule ki ba Free Fire ka ai te
ka kirul ki ba Free Fire ka bo te la da pi yet light na kini kirul ki ba khndiat ka ba pidon pi bakla te ngam la ban dong ba kan un ban ya ka ID jong pi 4% te rei ka jinglap jong adu menta te nomor ngadang lap tang saungut ki perlok ki ba la long ba la report ya ka account jong pi jongki ki ba ki sa ha ki sa mo ki kibon ki account ki ba ki jula kai ya Free Fire te ngaju pen support iki te leng ba ka jing kontak jong ai ni ki customer jong ka Free Fire te kadun menta ki dang kilala ban pli ya ta ka kau te ki la bon ba ki ba chat thang ne sapule mo redeem code ngam ithu re sai ka live jong phi hoi to ngan sapule yo redeem code hoi to ngan sapule yo redeem code nang ba phin sai la da ka video kani ka live jonga kam sai menta ka meet namar kam biang ka network te sngob ha ka network jonga menta ka meet ka kam biang bha ka danglong hitang ban le live stream kumne te to ngan sa pe nyo ta redeem code menta la da phi kwa tengan pni phi tom menta tengan snap chwai kani ka jingkren ha kane tengan tai chwai no redeem code ne la mi ne em ne kuno te halo te ta la ibun ngala don arbanai ka akau jonga te wat khuslai la da phi use da kide ki lakini ki third parties app kum kini ki ba phi le na po ka file jong phi na archive mo phi export iki te kata kamut kalong ba ka Free Fire jong phi ngam parla bunung 4% ne kan unban ya ka ID jong phi kat kum ki jing tip jong adu menta dang sangut ki perlok ki ba ngala ban pen un suspend ya ka account jong ki te khlai sibon ba phi lai join hang ne support back para khasi te menta ro ngadang le live stream hang ne te kibun hi perlok ki ba lai chat hang ne khlai sibon te phias ngeu kham e ka kani ka kumno perlok phias ngeu ka bang kren ka sai ne kumno to ngan check yau to redeem code menta up ngan check yau to redeem code menta up te kampadon kita ki redeem code hang ne dang don thang kini ki video ki ba ki dikhar ki penme ekum kini ki video te namar ka live jong ki kini ki YouTube hopo ka channel jong ka ne ka Free Fire official te kampat ku te ngatrai endak lakut ka ne ka kani ka live stream ka ba ka Free Fire ka bu hang ne te ngatrai kala ban ngila ban yo e to kut te yai ap te lada kala slam palat ka ni ka live stream jangaru ngala ban continue biang ha ka taki video ru namar ba phi lada phi ya cha thang ne te ka biang te kerpat itu perlu ki bedang wan thamai mau ki bang wan join thamai te wat la mentang ngidang ap ya kata ka live mau ki redeem code ke bang bu ha ka thumbnail te ngan page ye kini ki comment hang ne ngam yo isai ki comment ru namar ka dum palat hang ne te to full thank you dang slam ru te ngam parla manong ye kata kan dang slam ne kumno namar ka live kadang ka live stream hapo ka YouTube jong ka Garena official menta kadang ya chkmat te ngini app ya kata ka redeem code menta te menta ngan lech hak ni ka live stream jong ka halo dang yo sngaw na halo em
ka slow te lam bak no namar nga pe YouTube ru ka thut ka network chibit da ka ba phi chat thang ni ngala ban pule ya ki chat chum khi ka to ka ne namar ki la bon palat ngam lap we ai te slow ka palat te hoj ngaru te to John Nongrum dami redeem code Fipin Onglem long ne embro te ya kata redeem code ngadang up menta ya ka redeem code hang ne te parlok te yai up ya to redeem code te ka slow palat kanet cibit ka code te hoi keng kalau ngomne hi ka internet menta kamit ka slow ka Jio junga sini pat menta ka slow palat ka internet te yai up te to kumno kita ki toi chat hane ani kumno kita ki redeem code ya thu lang se please te ba pensiana channel te ngopha yai up yok tak redeem code te ngarung nang up entah ni live stream te kaslo palat kanet ho keng kaslo palat kanet te badang bun ki up redeem code record kaslo palat kanet ho kaslo palat kanet te ngatrai bias ngeu ya kejingkren juga te bias ngeu ne em perlok ailang se redeem code la jan yo ne em bro tau redeem code te hoi la jan yo namar ka live stream ka Free Fire te menta kadang yai te kan hidup mah kan nakut ke live stream sai ngin salah ban yo itu gukut te yai up to I know kublai bun pie join kan kal to kat no baje lang ya ka por te ngar mentang kadang up itu redeem code te perlok menta ngin ni up to redeem code te ngin pen sai pi kato kene ki topik ki by day but ka Free Fire suspend te ngakermen next video te ngatrai pias ngeu aneh halo kanet jonga menta kamit ka slow palat te ngobha te to ngaru ngam tip revi te kat pin bau ne te ngatrai pias ngeu ne bang keren ngakan hoi to ngan ladon ba phone ngan off no ya ka politik namba kin nom yo shu ban phone yang akum kene por namba ka internet ya takari kod kepada minta kesini te perlok ya te halur bakas lo ka internet te ta ane kila ya chat hang ne kila ya bun te to jajai ngaladep good bro live Asia kelakut ke live jong ka Free Fire karena menta te lada kelakut ngobaban cek haki ngobaban cek ka krum rosa da ka bisa FFC redeem code te nga slow palak internet te ngan off no ya ka quality na du mende ngamut ban off tang wa ka ngadang chat bat pi hang ne
te to bala kat ba ya ingin ye ap sipang te perlok su phai pe tu ka live hapo ga ayu kelakut ne am te hoj kelakut patkut re te don ki baong lakut don pat ki baong patkut re tingam la suban skutu te ngan pe ngan su pe te to te to ngan pe hapo YouTube nama kaslo pak internet tinga ngalabak ya kene ka YouTube ne te hoj sisa kelakut imat hang ne OMP kampat kut te kadang ya smart ka live hang ne ru te That's an impressive number now. kamut kani kamut ka de ka live jong kani ka channel Free Fire Indian official ka bang kan ai ya uridim kut tilada kani ka video kampat kut kamut minta mut kam ngimpar laban yo itu uridim kut kat hidup bakani ka video jong ka Free Fire kan kut te ngila ban yo no itu uridim kut te yaisha te te minta ngan bak ya kani ka YouTube nomor ka slow palar ke internet na kata gadau ti sorry ti ngan se chek spang ti ngini kren ni kni ki chat ki ba phia chat thang ni ti slow ka internet bro hoi ke ngai la slow palar ke internet jong aru menta kamit mla shu ban le ti ka jio menta sini kalong ka slow pa internet ti ha ka permit le ti to wat la kataru ngin chue chat thang ni kat balai ti kublai sibun philai join ha ka ka live ti nhiều phụ ar ngut kublai shibo na te ai no to redeem kut vut ngan kre kot no to te yo to redeem kut ngam parla banai na marka free fire banai te to nilai ko no na marka free fire menta kadang ya smart bakan pendap ya katakan reus pak watching mo te ndak la dap ya katakan reus pak ke ma ploi ha tu kan te batai lang kumno ban ha check redeem code te check redeem code sandbox gaming free fire chutho tang FFSC redeem code today FFSC redeem code Asia lani today ru kalong kumju lada klami kinmi baik ki redeem code kano baje tharai te ya kata ka por ka baje tengam parla banong namar ka watch stream jong ka YouTube garena manta kampat dap try namar kidang duna bha ki bajoin te alter ru kumju ka network jong ka alter ru kumju pyong jolong room I number phone bro te number phone jong de franjo te suki bro vote kerke number phone jong fi ngala da banai mo franjo not like san tan number phone jong a phila ban tek singa Instagram mo ngan sa follow bag if you Instagram name ngan sa follow pila Instagram Facebook ru kumju phila ban follow yang Facebook Instagram ngai keteng super thongni te kublai sibon phi join ha kan live te kadadu mentaruk kini ki perlok ki jonga kirang ye join hadu prapungut te kublai sibon na kamandang pon benda ka por jong phi kat no budget try redeem code te ngam perlak banong bro ya kata te kat balak kat bayai ngin ye app ya kan ka live stream jong kan ka Asia kaneka Asia kaban saing you no redeem code ka Free Fire karena ti ngatrai kin ya chat thangni redeem code la ban yo na bro na Chrome browser phila ban search na Chrome browser ba edimiti kongwet mo ngam itu nga ka slow ka internet nak takdaw kata ka ja akau ngaru pen kontak se ti sungguh ban kontak yang po ko WhatsApp la kalong ka bala yang bangan ngayo por bat phi teng ngayo ya ka por tu ha ki por kam kolo ya ka por meet na por jan meet na klam laj por te sungguh
lada ngalak te ngan sa ira pi ki prok ki balong kumta ting bat pihak beru ban ai ka kerteng ka game jong pi ya ID bat ya thuru ya ka ka ba phile don phile bakla ha ka game jong pi ti khnang ba ngala ban yo ya ki ne ki jing penti pi jing pencai pi ti lada pihak da ka OBB file kamut ngamla su benong ba ka pin yo biang la ne ya ka account yu phi pin yo biang la ne pindu no sindon ne permanently ngam parla benong ta ndre ka wei ka ba Free Fire ka ju penmi ka dei ya kitu ki notice ki ba kawan man ka sengi hak arti yo ka Free Fire ka yo ya kini ki notice ki ba ka sya ban ni ki sya suspend namar baki mentah po dia ki bun ba ki ba hak ya ka game baki le tu ma tina kata kada ka Free Fire ka penmi ikum kini ki rules ba lada suspend kamut lada suspend ki don ada suspend pi I help dan kadang don kam don ti ngathai phimyo I namar kam shai ka live jonga man tagamit namar ka slow plug internet ngapia ka dur phimya shai re ka live namar ka live jonga man takaduna ka internet ti ka slow plug internet sorry ti bro ai number phone jong fi se te to number phone jong ai di pranyo san sao not lai san but iway kindai lai riu prasau san nhiều lai ar kendai lain riu prasau san nhiều lai ar but iway dei pranyo san sao not lai san ti kini ki arti ki no phone jong ala da pikwa but tek singa WhatsApp tek da no number pranyo san sao not lai san ma te kublai bon pilai join yang de chat te kibon ki balapan to redeem code te to page no ka tu ka redeem code te ngan so page to ngan POE chai ne am ya ka live jonga menta ti sngo ba ban comment ni ngang nik nang mangala ban de pni pi ya ka message ba ka Free Fire ka ai hang ne te to kublai bon ni ba kalven ma markup te to kublai bon ho ki ngim yo sneu palat te to pe no se bro te ho tongan sa pe te POE de mi ka live jonga mta kam shai ka shai ne kalong gum no pi bo description dia phone number jong pi mo kam suk te ho ngan sabu ha ka description ni ka yo phone number te to em bro kam shai re to ti ngan chup ni nuk sai phi la da ka shai ne kam shai te ngatrai phila ban pen quality khndiet da ka balai span riu pho la da pidon ka internet ka babiang ti account has been suspended rum em shai re sha upload ukut bro dalai hoi to ngan sa nako meda ka redeem code ngan sa le kerpang dak benta jong phi kam shai phi bro te POE try ka ne ka batho ang ne error this account has been suspend ti sngo bhawai in chat hang ne ki bon ki bo ang kam shai re em shempang shim utu shempang shim utu jonga ti uai mo ti ngam pat kam smart bro to sabu disconnect line mo hoi to te ngan check no ngan stop shwai ka ne ka voice jonga ne ngan he ni bat phi ti ngan page shwai tau redeem code benta yo la se tau redeem code la mi ti philai ko thar check mo redeem code ngan check switch bit yo tau redeem code te but kitu ki perlu ki barbor ki jukli yang haki WhatsApp ki ba ki text ba lada kiyo redeem code te kiyo tang kawai ka account mo kamut ba kidon artili account tang ba kiyo tang kawai ti ya kata perlu pi kwa ne man tip sunga baban komen nang ne pila tip ne pimpa tip ti lada pila tip ru kublai sibun ti yai lada pila tip yai te pisa shino bro ngasa sha makruat te
saya sama keluar pipat saya komen hang ni la use connect bro te la use connect te la wai ta te to gua tip bro ya thu se ngampat tip te hoi to ngan sa penmi ngan sa peni he hakan ka video namar pi hakan ka live stream jo ngaru menta kami yo isai namar ka internet ka slow nak kata ka daw te ngha ban mi sabar te ban mi sabaru kriat pelat namar kala dei ka portlang pidei sa soyong oto hoi to la tip soyong mah on ns khajana kublai bun shanong sendiri anong sendiri prasnong hinong sendiri to ngatip batai le kumno omdan batip try ti ngatrai sakwang marsinong te prasnong mo kublai sibon video nya gede live ti subscribe kita ki bom padep ngomong subscribe ai ga jingirsan yung pi nga barabor ngat mi pi video te hakini kisnem ki ban sawan ngakermen bangan sayo ban le live stream bat pi yaki game Free Fire mo ngan sa mentaru kalau ngadehi ban le ya ka Free Fire ban le live stream namar ba te barangan le live stream ya ka Free Fire menta bangan penle kai pi ban le kai tournament ngan I give away pi man kasngi saja te ngaparla ma ya kata ngaparla ban le live stream ngala perkat la slam bangan le live stream man la kasngi saja bangan I redeem code pi bangan pensungutna pi ki perlu ki bekerja ni ngaman kapor tang ba mentang ngaparla ban le ya kata namar ka phone juga menta kala kam sngai no kala kam hang ti kala hang ka phone ti what ngawi ai the next year so the next month hakana kono kapor kabang alayo alat bangan yo mobile mai ti ngan sa le live stream bat pi special giveaway special airdrop pi ngan pentep ti lada pi join haka live dala pi job ti ngan sa yele bat pi kublai bon bapila I join ti ngaru nama keruat bro tip dang slam ne em redeem code ti ka redeem code kan sa penmi hi te ngan check menta ngala he nia palat ti kublai bon vi join haka ne live jonga menta mit kerparik tu perlu ki bom de ban subscribe ngan wanra pi video ku aji kai pi funky game Free Fire man la kapor man la kasngi ngan wanra pi ya ki video ki aji kai Free Fire change voice ku ki comments kumno ban yo headshot mo kibon ma te bat ki video kumno pin like na kini ki jing thot ha por phila kai game ti kita ru ki video ki bangan sap mi nang nei smat ti nang ya shu ki jing kersa nang phi dak ba share ne ka video sha ki we ki perlok jong phi te kuble sibon ya ka ya iba iba chat thang ni ngam pada suban ingan kelum lang phi baro kuble sibon phi ba kuble sibon phi kong ki ba phi wan join ha ka te ka live jong amenta kamit ti ngala he nia palat ti ngala ong du beni bangan check itu redeem code hi bangin up itu redeem code ti ta yo la se la don to redeem code tang bak slow palat ke internet ti wat ngawi ai ti to ngini up Asia champion redeem code pila ban yon ha kan eru pila ban le da kini ki badon hang ki ba saja sipi hang ni kawai na pring kini ti enda pila lap eu redeem code mo pilap redeem code hang ni ti ngan check menta ti kedang don kampat don namar kampat don ka redeem code kan sa penmi hi shen namar ka sngi hi kabu menta ka arfu pratrik ti wat jai ka redeem code kan sa penmi hi shibet ti tah ngini up ya ka redeem code ti ka live hapo ka karena kau siya kamparla ban kut tinga mood benang upta ti kublai sibun pila I join hakane ka live nak bentak itu perlu ki pedang one join tmai ti PUBG gaming good luck kublai sibun pi ta hoi ta la wai okay to okay ya phiru umju okay kublai sibun pila I join hakane ka live nobel one yang to kublai sibun
awesome ta kublai sibun pila join sa shu like kawe ka video ban redeem code ngan sa like menta lada kami kloi te lada kami kloi ngan pen code noi live stream ni piong kumno ban chue cha thang ne bat phi sung tanat ne man cha thang ni yu ka internet jong phi ka slow plat di kublai sibun te to kanet lalut khoi la wai to kublai si bon te to kublai sibun ngan sa pentik pi ha ka lada kamdon net chu te sushi mi number phone janga pranyo san sau not lai san itu perlu ki balakut internet te ki balakut ka internet ngobhaban text nga whatsapp dengan sa share pi ukut enda klami te nak bentak itu ki perlu ki balakut ka internet ngamud nong te ngobha ong te number phone jong pi sasen pranyo san sau not laisan pranyo san sau not laisan pila yo atrai abe hadu bandami redeem code bro te kublai sibon ngine hadu bandami kata redeem code ada kami no kloi te ngin ya pen code no kloi ni ka wai chi ni ka live stream junga ni ka mit kani ka sin ka baningkong ka bang live stream ha kani ka YouTube channel junga ka bang adang fast time ka bang le live stream mentah ngala yo redeem code te sapan mi video ngala le redeem code te sapan mi ka video hoi to kublai sibun barem rap song channel ti kine kibadon kibai cha thang ne bro okay 9 okay te kublai sibun te ngine apa to redeem code menta ka free fire kampat airi tau redeem code te ngobha free fire I know itu redeem code namar kini ki perlok kibai aju cha thang ne kila ya mo kila ya cha thang ni subscribe lang Wailat FFYT ti subscribe ya ka channel jong iba Wailat FFYT nang ai ka jing kerja nang benta jong i penbi ya ki video ki bedai sepang ki kim kino ki video try ngamur nang kum ki free fire hi namar ngai hang ni watlat FFYT subscribe ya ka channel jong i kulai sibun all the best nang kiu seprang ya ki kam jong phi te slam palat phoi ken ka slam palat salu ka internet jonga menta kamit kam da biang te kublai sibun phi join silver star kharniang kharang hello hoi to hello hi hello mo kublai sibun tu kublai sibun pilai join hadu khat lai ngut sis pak lai ngut ti kublai sibun ni pi baro akibai cha thang ni biang klai to hoi ko free fire mo kumba ni keno ti ki perlok perjo iwan join hang live stream te ko free fire penmi no itu redeem code kloi namar kini ki free fire party mo ki free fire player mo ki free fire player jongka meklea ki wan join hang live menta ki dangi app itu redeem code te fast henry kalong kababha namar phiyo ki bun ki nong chat te khublei sibun nang benda jong iba pen sungai channel te lada bakla keno ni kirten ni sorry namar ngam kamshai phi ka live jong am tamit halo bro ngampat mi re te ta ong biang ba phone jong fi te ki perlo kiba pa subscribe yang hang ning tingan nganchu ngasa subscribe fi hadin namar ka kaneka internet jonga menta ka slow story di sungo baban kontak ingan ne pila ban phone ingan ne pila ban text ingan whatsapp ngan sa subscribe ke channel jongki ngan saya rap ipiru di kublai sibun ai nomor jong fi ong biang di nomor phone jonga ide pranyo san sau not laisan di uta pila sai sin pranyo san sau not laisan ti kublai sibun ti to ni join hang ne ka live kublai sibun ti to ngine pe chu ngine ki chat ki badan hang ne to don su ba chat hang ne
te ka redeem code kampat penmi te to se kloi garena penmi no kloi tu redeem code to sachin ngan wat biang ya kata ka redeem code oh biang bro oi I number phone te to ngan sabu haka bakut jong ni ka haka bakut jong ni ka haka bakut jong ni ka live stream jong po ka description mo ya ka phone number Namar kanet jonga ka lajan lut phi te sa chu ka sa chu tek singa ha WhatsApp ngan sa share phi yo redeem code inda marsen ba ka Free Fire kan play yo redeem code dengan sa share phi to redeem code ti tota yes kublai shibun John nongrum mau nadu mene play join kublai shibun iba ya kini ki ba join nadu mene ti hadu mentah bro ngelek kumno ko voice register ngamla kumno man chain te next video perlok yang kita ki ban chain mo next video kulai shibun next video ngan sapi kai phi sa text singa WhatsApp te kandai persen bro ka net lapoi kulai shibun singa WhatsApp na benta jong phi ngan sa share ya redeem code shibit ti watlada phila left ya kaneka live jonga kaneka por di kerpa phi ba pin kontra phi fintech nga WhatsApp ngala ban IP redeem code ndak redeem code bro net slow net hoy ngan ai biang sai sin yo number phone jonga phila ban text nga WhatsApp pranyo sansau not laisan pranyo sansau not laisan nga bakut Prasan. Okay, pi bakut Prasan John Nongrum. Okay, Blashbone John Nongrum te Blashbone apply join adu mene. Sei pat nomor te nomor phone pat ngampat laban bu haka ngalaban bu hadin hapo ka description juga video. Thank you to. Oh biang. I number phone jong fi yoi. Ti ngan sabu haka description ya kut ya tahu ya redeem code rungan sebulang bad ya nama phone jong arungan sebulang ngalakut kat armo bro nga bakut kat armo bro hoy to blay shibo ni piru to ngan sa reply pi ngala text ya fi ha WhatsApp tang ba da yo i sa text sa WhatsApp ya nomor redeem code mo bro blay balut kanet mo blay shibo nagbenta jeng iba te ba pilapit ya kane ka live stream jonga kat ruba kan dalut no ka internet kublai shibu ne na benta jong piwe te ka redeem code hadu benta kampat penmi te ngini ap yo redeem code te ka slow pelat ke internet jonga ru wat hadu benta ru ka internet jonga kala slow pelat te pranyo sansau kublai shibun hang ni te sedang prapu sedang nyo pungut ki bala watch ya kaneka live stream jong kublai shibun I number phone jong I number phone kong phi number phone kong phi hanu kumta mo ngam su thu su number phone kong phi ngadon tang marway ta jong phi ngan sa subscribe sabai phi te to knang phi nyu is ngau re te sorry sa check biang tu ka te ban supin PS ngau ne perlok una phone lalut kanet bronga kublai shibun te lara lalut kanet te sa su text nga WhatsApp ngan sa share pi u redeem code mo te sibit kayap kanet sibit kayap kanet te
Jan Rajan bro, dengan cek mo dengan cek mentai ya redeem code na ka Chrome browser. Thì Kublai Sibun to one joy. Thì halo. Hỏi Kublai Sibun. Thì kaslog internet sibit kai kalip no sibit ka me biang. Thì whatever you want. Ta Kublai Sibun na ta jong phi. I number phone jong phi se. Thì number phone jong ai de pranyo san sau not lai san phila ban text singa WhatsApp ti walada ngimpat dio eta kuridim code mentah ti ngan cek biang haka ti ya ka Free Fire mentah haka YouTube kelakut nem ka tu ka en ka watch ka live stream mo phila ban page phila ayo i nem kelakut nem ti kada mentah try kampat kut namar ka Free Fire kadon kami ka live yang taka watching mo handriu spa watching ti ngin ya page em ti kana biria kaino pi bro ti to na ti kana biria to ya tek sangne to ya tek sangi pide sangi na no kublai sibo ne nang bata yang pi ki perlok baro ka empat kut re te kampat kut te menta kampat kut kita ka live hoi to bro thanks you to kublai sibo na bata you kublai sibun bro hoi to bro thanks you bro da le la shai dang long ne em ya kata ngampat la benong te ngan sa pentip no da ka video sibit midru kalong sibit pravje la ne khandai bje la da phim pa de thia ngathai ki perlok barok ki bal akai game Free Fire ngathai ki thia mit ba hong te ta ki dan ro ki perlok ki ba ngai i hakini ki snong le kai game Free Fire ki kinda ya ti la da pidang ye thia kita ki por pidang yo thai tau redeem code pidon karno kun te bro hoi te kublai bon ma pikle na kadang-kadang single ngampat yo olok ngampat downlock te kublai bon pat mi re bro redeem code te redeem code ngampat la banong mentah te na marka Free Fire kampat pen code yang tengah live jongki kampat yo yang tengah sound yang tengah riu spa watching ke te kublai sibun ngatrai pidang ya don hakane ka live te kan ka internet ka slow happy ka link se bro ai ka link se bro ya ka ai ka link ngan sa ai fi tis sa send ka WhatsApp group jong phi mo bro to pidon ya ka WhatsApp group jonga pidon ya ka WhatsApp group jonga phila ban join ya ka WhatsApp group jonga ka bangal ai kerteng ya ka WhatsApp group sapang ki mobile teach di phila ban join ya ka WhatsApp group jonga ru kujo ti kloi se bro pen mi no ti ngan check menta ya taka redeem code to da text da komedi to persyang no bani text komedi mo persyang no bani text komedi kerang bangini reki te kublai sibun na ka benta jeng kasih parari kublai sibun text da ka komedi te ya text komedi no ngampat don te kublai sibun nggak benta iba John nonggorum te lekum no lada pisu pa hang ne em lada
ngayo ya redeem code menta tinggal ban share pi hak ne screen hi la da POE ngan sa voice daka ngan sa itu ipi redeem code rei ka ba apat kalong baka me hadu mentaru ka fair kampat kembe ni redeem code ti kaling la poi khatwei light khatwei lak ka light kala poi khatwei lak ha kuble si bun to ta kamut nong page ru la poi ha try ni kumno bro te ye katuka live hapo ka free fire te ngampat la penong ka menta kala poi ka to ka watch namar ka don kam hadu unrius pa ka watch bahkan penmi yo to redeem code ka free fire ka don kam hadu unrius pa ka watch time kenang bahkan share pi yo redeem code te kublai sibon ngala pensyai page no ase bro te to ngan sa page te to ngan page ngan check na kane gawi ka phone namar kane gawi ka phone la dak nga check nang nei ka kham slow ka internet te na kata daw ngan check nang de gawi ka phone ngadon asli ki phone hang ni ngan check yo taw read hello bro I love you too to bro to thank you nak benta jong DPK hmm? Bro do dahak ubru dalak no bani obiang ti lada kila change lo di password ya ka kila change your password your Gmail tapo ke Facebook pi ya ta perlu ngamala asuban ong pi pidang la bani obiang ta kau tin rei tang lada ka phone number pi bat email jong pi dang don bat pi ti pi ban yo biang ya ta account jong pi kabla sha te kiss bro okay kiss me bro to okay la kiss pi to okay ngan kiss ya baro ki ba ya join hagane ka live stream jonga ti kiss okay kiss kwa join lang WhatsApp jong pi ti sa join ya ka WhatsApp group jonga hapo ka ngan sabu ya ka dis ya ka group mo group link ka link jong ka group ba pin ya join ke ti pin ya join ya ka WhatsApp group jonga da ka ba pi klik ha ka description ngan sabu ya ka WhatsApp group ka link ngila poi menta kat ngila shuya kren ne na du mene te kuplay shibo ne pila ya pe na du mene te kada kene kada kasin ka baningkong ka bang live stream na ka benta jong pi ki perlok te ngai i ba pi support ba yang ha kane ka por te next man kamit man la ka janmit jong ka sing saja ngan la ban IP ya ka redeem code dan giveaway da ka ba piso support inga di share lang ya ka channel junga kanang bangan la no ban monetize na ka YouTube channel kata du mentar ngampat la ban monetize na ka YouTube channel di da ka ba pi share pi like pi subscribe na ka benta ki video ki banang wan di ngapha ban yarap lam di ngan sa pele ep da ka live mo ka live stream da ka ba dengan IP giveaway lah dengan IP DJ Lock lah dengan IP Diamond ngan sa pele live stream ep na ka hagway pat ka por ka ba ngala don ya ki mobile phone ka ba kambing andre menta pat ka mobile phone jong kam pat biang ti kala hang pi kala sngai tina kata kadau ti to na ei dei shnong mo bro ti ngade na makrwat ngade na nin makrwat ti pipat den ei bro ba so tun pi den ei bro ti to ngade na makrwat ti pipat den ei ti so ban ye thulang ti to ngin ya page no ya uta u redeem code lada ngala yo ane em ngan check benta ya ka redeem code na ga way phone mo benta na ga way ka phone nga check ya uta redeem code lada ngala yo ngan sa share pi ya udah redeem code te kublai sibun te to ngan FFSC redeem code ngan thok kan ga way ka phone mo FFSC redeem code ala don ne em utau redeem code ba ngila ban yo mentah te to empat dan the Indian server ada foi FFSC redeem code ala don mo MP to ngini pe jai la don dengan sa tip ip to hoi to bro ngan support ye pi
nga kublai pun support nga man la kapor baro ngidei na makruat baro dala makruat kublai pun makruat para sinong bani fidei sinong na try ngaru na makruat ha to kasnong try junga kadai na po singi maulay ngai tu hok gi blok kadai na singi maulay kadai na blok makruat blok ti tao ngadai na po singi maulay oh makruat biang sachna grup WhatsApp no ho bro ngalachna grup WhatsApp ti sungu baban join ha WhatsApp grup jonga kabangan sebu ya ka kaling jong ke WhatsApp ha ka description jong ke video pila ban check ya ke video ki bang ong ban join ya ke WhatsApp grup sapang ki mobile teach kabang ai kateng ya ka grup jonga kita ngan check yo to redeem code kata du mentar ngimpat yo re tito ya to te ladang cek ya ka YouTube pokok ka live jong ka garana menta ka lakut ne kuno kreno daga drama te ta ke drama ru ngampat la nga te to vlog ngam dah long to pri hidup ta ngam la ban share ya ki komedi ba nganเป็นskuteranพี่ได้ต่อดากะปะพี่ก็แม่นทางนี้ดากะปะพี่ชาทางนี้งินsaya keren hijai baja ngadang na boy ngadai na boy oh kublai sibun dai na boy oh raplang mau mariang kublai sibunพี่na makruat ngate na penriauพี่tip thrai oh penriau hoi to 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 kublai sibun PUBG gaming ngana umlong pipat bro oh ngana singi mauleng makruat ngalap nong artli jaga lada pitip kewe na kewe ngana mau na jawai ti kublai sibun na mau jawai ngaru ngampat dep monetize te pilapoi hadukan no ki subscribers ngan seseki pinga sa subscribe pipi pen siwa channel ti to kublai sibun ti lada pilayo nomor phone yung stek sa WhatsApp nanong stoin ho kublai sibun nanong stoin ba recharge lingdo mo nga baklaban pulay kini kirteng nam ka kamshay re ka kene ka live jonga man takmiru ka kamslog internet te to kilabun bhagin nang tek nan nong na ngana nong den kse khoblai sibun nong den kse o ngatip nong den kse keren bet na maram yo teng keren na maram nu no vies ku su trai de keren na maram to keren maram trai to ai na ikut te ngarang blang bro kublai sun de dei tang price nong he unai te ngalatek si via WhatsApp te ngan sampai cibit mo ngan sampai cibit kublai sibun nak benta jong phi ki perlok ki bay join hakan live waduh du benta ngimpat yo ya redeem code rei ka live jungi minta kadang ya chakmat te kublai sibon maram se bro te ngan keren nak maram pi ya su try to ngana keren nak maram ngatrai ngamut pi yo su try ngaden na maram te mga ngana boy to ada boy pi ya su try ka klai na umadiang ho pi ju penya mi channel jungi madiang mar kelas kelak kam sengai di kelak kampun ki file nomor ke phone ru RGB di kalak pia keren baik maram bro bon maram hani oh ngaruh deh maram to tulis si bon dengan keren da maram jantia ngana is jantia ngatrai ki is jantia to koblais bon keren maram mai snge bang oh to vlog ladang keren maram te sngo iktu kibom sngo thu sa chat hang demo ngan sa batai phi MP to kublai sibon MP ngaru ngagai ngale ngasngo ladang ngale ada kata kamaram yuk kini ki bro ni ki perlok ki badai na maram sudah ki ong yaban keren maram ti ngatrai da keren ngamaram kini so thu itrai ki bai na kini ki is jantia penar ti ngaro dei na maram oh kublai sibon maram sudah mo kublai sibon to sutu rengi pat to ngana benta jong kini ki wei pat to ngan keren bet na maram si kentin mo em sutu re maram to
to ngan keren beda kan maram re to ki bon hang ni ki balai chat hang ni ngana maram nga baro na maram oh ki bro na maram he keren ketin nong tliu oh ketin nong tliu ngam nang phi bro te ngam nang ketin nong tliu ngana nong sendiri itu em oh to sa kontak nga sa yu nga sa kundu las ngi bleng ngale nong sendiri saya kundu bar nga berpi ngan saya keren phi iban iban nonglang mo nonglang iban nonglang ti ngabarok maram ngamaram na jawai keren penar tu kublai sibun pi join hang ni live ti kila chung sit bang ni ti kada domentar ke free fire kampat ai to redeem code to free fire ai no to redeem code namar kini ki perlok jungi ni ki maram ki jan ki penar kila join kila ya pe je ni live jonga ni ka por ti nong jawai maram ngiwa oh ngau ade maram hi ngau ade maram ngau ta ti ngala text bi WhatsApp ti kublai sibun ngan sa reply phi ngana sora ti kublai sibun phi ba monster na de sora kublai sibun phi ba PUBG gaming nang ta meban donglang to to kublai sibun ti ngamla ban pule ya chat we pi we ngana super ngana nong stoin ngala kila bun pha ki bai chat thang ni khublei sibu ne te ngapat na penus nga tersat ti khublei sibu na tersat ru nga tip tersat ti nga wana smith phi ngan smith ti khublei sibu na smith jaldi karo kumba ong ki ini ki oki khar jaldi karo jai di karo oh to ta ngin pech ya ki chat thang ni ki bon ba ki bala ya samthia ru hang ni ki mat ki la samthia ru ei wan kai en kam ya no sre nga di kai nong sendiri in pu nga di chal kai pangat kai ngi blay ni ngi saja itu nga di kai nong sendiri hatu kunjang mau suri kenjang mau suri ngiman kas ngi blai ngi lekai tu lung suri jong phi tu te ta fik la long ki lang bat phi ker mahe oh mahe to ladang kem taru mahe mo mahe to kublai sibon nang pentai jong mahe to mahe mentang ngam kai game free fire chu te ngam ju le kai chu bat phi te nga try hak wei pat kapor to sengo tanat bha yo I fi yo kuno ngala ngami si kini ki message jung phi hang ni phi chat hang ni namar kila bon palat ti wat sengo ai te hal phi to ngan sai haka description jong video namo keren penar bro ai ciklai mo nga keren nga klem nang keren penar to nganang bang ban kwatin sora ru ngampat danang pha phi silong ru ngampat danang pha ti sko bha ngatrai tangkataru pia smu thu hi ba ngidei na nong kendong na ngidei na mau kwat te khublei sibun to keren pathar bro keren pathar bai to kala wai tade la wai to dik la api uridim ku te keren English se te to khublai sibun te na keren English to keren penar bro to ngam nang phi penar te wan keren penar ru ngam nang ngada ong keren maram ru phi mas nguture te kuno ngan keren ni phi da maram ru phi mas ngutu te te mentang ngidang pic ni live jong kini ki te ka free fire menta ka ni live jong ka free fire ni kala don ki bape chadu kendai pusau nyau wei watching
ti kala jan dap hi try ngila jan yo try redeem code namar hagane kala jan lifetime kala jan last time hangne kala jan last hangne ti kala read kasun hangne dak wa phi page ha ka YouTube ti redeem code lami ni no oh ho to redeem code mentak ngidang app yo redeem code ti ngampala no ti ngatrai sipang enda kalakut kene ka watch time kalakut kene ka watch ka ba kipani hapo ka YouTube official garana kala ban yo ya ki gini ki ya ki redeem code te ngamut nong ne ki don ki bong ne kila don ki bong stop ru nong kendong channel te dengan stop no neng no namar redeem code ntar ru sebe ngamio ori namar kata ru ka 4 peni itu redeem code kulai sibun nang petayung pi ki perlok ki pala join yang ne na du meneh te toh nyo pulai ki bala join yang ne live la jan bro te la jan hi try namar ka ne ka sering jong ka free fire ka ba ki peni ha ka ne ka YouTube kala rit te kila jan dep hi try ta ka watch kin submit no shen kin submit no mentah ya kata kar saula live free fire kumno ban yo redeem code bro te kumno ban yo redeem code te hakane ru nga pani phi kumno ban yo redeem code tang bai to redeem code hadu mentaru nga patlap namar kampan penmi to redeem code te sach phang hi la jan dap hi trai ka watch tingin sayo no ito redeem code kam kloi se bro to so to fi ai kerteng kumno ha FB super thongni phila ban search na ka Facebook jong phi te dang ngapan iru hang ne da ka ngapli ya ka Facebook jonga phila ban page ya kane ka kerteng jonga FB sa at friend nga bingan sa text vi to nada pikwa ban i ya ka profile jonga bi kane gede ka profile jonga super thongni phila i try ngampan i re stop re bro to khublai sibo nak banta yang phi ki perlok ki bai yesha hangne bro biang palat phi sina da ka group te ngala sina ka group hoi phila ban join ya ka group jonga mo te khublai sibon master well thongni te khublai sibon para jaj ngi para kur ngi te khublai sibon nak banta jong phi te phila UI ya kani ka profile jonga ka ba ngabu hangne ha ka screen ka ba phila ban at friend nga wingan sa confirm ifi te stang ki bala a join kila kham duna namar kila snai ba ka free fire kadu mata kampat penmi kut turgut ka ba ki briu kini ki nongila kai kani ka game free fire kidang ya up yo to redeem code kulai sibona banta yung phi ki parlok ki parajor ti mentaro ka live kadang ya te barbar jhot bholana to kublai sibun nam nang re ban kren hindi te danang phi ya comment hang nei chat hang nei ngam patla ban nang ban ngam la yu phi ban reply ngam lai phi nang nom no ru te re kublai sibun phi comment nik ni ani ni la kan dit thach tabat mo tabat ki profile day kato sa phangki mobile ti chem bro hoi ngabu profile da kaneka dur jong sa phangki mobile teach kumno bro dang master world thongni te khublai sibun ti hawai ngampala banong kadang slam de kumno na marka kane ka free fire ka watch jong kane ka free fire menta kampat kut ti ngampala banong ti to ye up ni how you if okay how you if mo ti ai biang number phone ane te pelok watla kataru ngampatla ban komen ngampatla ban jubab yakini ki jingli ki ba phi drop ni te pan map na phi te we ngampatla ban jubab phi na mar kila bon palat te an jubab kat bangala ban sim hang ni lamprang dikhar ngadei na mai na natariang bro phi pat na de na makwat te blais bon
Ti ai number phone jong fi bro ngan sabu ya ka number phone jong hapok ka ti to POE Israel ladang apni ka screen ru nomor ka screen ru ladang apni ru PMUI nomor ka live jong minta kamit kam shaire ne kala shai ne kolong meno pi sko bhabani komen hang ne kala shai ne em kani ka video ne ka live jong minta kamit da kala shai tingan pni no ip da kani ka phone number jong fin textinga Shana ka da ka WhatsApp group number da ka WhatsApp group number ngala da ban shna ya ka WhatsApp group jonga sila ban join ya ka WhatsApp group jonga ka banga extension phang ki mobile teach Shuong suki to ngan stang no suki na khang ne ki ba kim ne sngu thu imat te to ngan kren jai mo kren no da jai ti sngu bha ti to ngini ap to redeem code thadu mentaru 4 don ka speed palat ka rukom kren jongane kumno perlok phi sngu ka speed kalau ko bha ban men hang me sachna ngala da ban sna hiru dengan sachna biang la da pi om to dang don em dang chat hang ni ai biang number phone yang pi bro to number phone jonga ngala ong la prasin la khandai sin ru ti to na ban ta yang pi block i we nga i pi nga pin support nga khnang bangan point no cha ka thong bangan la ban monetize ka channel te khublai shibo ne ra ban ta yang pi to number phone jong au dei pranyo san sau not lai san te ong suki jai tu hito ong in nomor phone yung fi bro suki pranyo san sau not lai san pia ngau trai sai chi sin pranyo san sau lai not san lai not bakla mo ngala tu nomor phone yung ai dei pranyo san sau not lai san pranyo san sau not lai san nga try pila yo kem pranyo san sau not lai san ti nga try pila yo kem yo no phone jonga te tang don semano shu ban ya kon ban ya chatting ni te to phidang yo sngew lem la krenda karo bro oho karo la khamnang ting man chua tang momenta la klet mo man chua te ngidang don satu sa jika trei te khamnang mulumula te menta pat la klet phi namar watang ban kren nek tin jong ru pat danang ha la saktin kwe le te la kum la long tip long kum no la tin nong karo tin karo ka e phi tin karo ngala persyang hi mensua ka e bhak tin karo te to number phone yung ai dei not license to pranyo san sau not license nga try pio sngew kam speed nga leite la batlendet don number phone yung fi ni la kumba prasin nyosin ngala ai number phone te adu mentaru pila ya la ai try number phone nga la to ya komen hang ni khlai sibon phi join phi hadu kane clip mat ka ba ngila poi hadu nhiều na ka po te rei ka live jonga meta karang ya chkamat te la don kumba kana kanta trai kala kawaj kala don gini ka live hang ni te ngini phone number te habede bat ki suspend account habede bat ki kini ki confirm your identity Facebook yung phi la ta ki kino ki ba phibu ha ka
haka jingi haka jingi jung phi haka liang ka account jung phi to ngin ya ngala suban pule ya kini ki message ni phone ma ki me chat ni redeem code te ka free fire nampak lak ban pin code yang live stream dan kelakot ni pilak ban check mentah kalak ni live apa ka YouTube pilak ban check dah ka ba nga check ka ni ka phone jong aru mentah kala slow ka internet te kencar phai nga te to te check no bro la mi te to nga sa check up mau up slowly to jai te number phone jonga lakut bakut nhiều sau nhiều flash bone ngan sa pe ya ngan sa pe ya ka masa jum hi fintech ka bosam te to free fire I know itu redeem code menta la kloy kini ki player jongka free fire mo kasih setar kila ye up hagan ka live jonga menta kamit te khublai sibon te khublai sibon piro te khublai sibon nong kendong channel te khublai sibon nak menta nong kendong channel di balawan hagan ka live na du meneh du bentaru i 4 left te kloy bro swaban load battery ka phone to lawai okay gaming dan sa ben kloy la dak free fire kai sans padre po jonga mo bro hoi to khublai sibun nak bentai jeng ba very wilson binia to khublai sibun pi baro hoi to an mo ngamla siban puli ya kini ki kerteng ki badon nang jong pieng deh sorry pelak ban maaf ya ka internet kalau baslo hadu bentaru keempat dasai ha redeem code padi ore sei dengan check mo up mo ngan sa check yo to redeem code hadu bentaru ngan padio namar ka free fire kampat mi kadang ya ka live po ka channel jongki free fire kadang ya cakmat te ngampat lak penong te congrats te to place pun te ngan check biang sasin yo redeem code hang ni ngatrai ngala ne ngamyo ne ngala ne panyo itu redeem code minta te free fire free FFSC redeem code te dak ba piwat na ka ba pisage FFSC redeem code te pila ban check ya ka la poi ne kumno te kidang don tang kini ki video ki jong ki dikhar ki ba penmi ikum kini ki video te ki empat penmi try yang taka redeem code te kla ne loss la loss pi tong ba what ku slide don't worry about that don't worry no problem to ka problem ka dei tang ka bakaslo plug internet pi kadang tunang bhai ki yang aru kalong kham e bha na mar ka internet ka slow te khublai bon phi cha thang ni te kom hello prolog dang ti dong don em ki bai cha thang ni ngin page menta stang lai pun reungut ki bala join ya ka live khublai bon to 10 minit kanet jong ala flop slow palat kumju to khublai te la ya bun hane te ka slow palat internet la pun kane ka pun kadang don tang live ar GB te ni atel mo la ban ka Jio te kalau waslo ha internet ha kene ka mit to
te I know redeem code te col ngin ya I know itu redeem code to ngan check biang haka Free Fire kalak code ne em kata ka live pada kalak code te try kalak penmi baik je code te to yai ap te kulai sibon tap ti man kapor riba jet ma ja hubat nai iPad ka fake batai umdai ka fake lada layo ya kut ngan ai bit dau real ba pin yo kai ladon kumba slightly ki video ki banga hikai phi kuno pin le redeem code te phila ban le chaka krum ngatrai pinang hi ban le ya kut ba pin tho ya u kut ti phila ban le chaka haka Chrome browser dak ba message Free Fire redeem code center phila ban login bat ka Facebook jong phi te kata ka wei ka ban kam hai phi phin le chwa phin tho ya u redeem code ngat trai phinang hi bro te kan du kan taru kan ka Free Fire kam pat pen code ya kan ka live te to kada ni para judge bat ngi kumle sibon nak bentar jong phi kumle sibon nak bentar jong phi ki perlok baro ki bai join ha kan ka live stream te kapati phi ki pro ki badang join thamai ni ki badang yo i thamai ya kan ka channel jongas ko baban subscribe mo ngan wan rai phi man kasngi ki video ki ba jing kai phi pang ki Free Fire dak ba phi ko video ki ba ngan sa om penwi nang nishmat te sepang ki Facebook la nishpang ka Free Fire ngan sa penwi te I know bro te to wan sai bro to ngapagod na live stream ka biang na mo pro ya piano ne đó đó pro cái kim mo nó này cứ nói cứ nói là có bé bây giờ con nó ra rồi Дикьон не так, чтобы сакман шести. Bilang lại cái cũng lại cái này bro. Hello. Chị cho coi gì up cái đó cho có Free Fire có phần slim ra udah dibuat kita mau custom coba drop san hut kan là kasih gue cho thì perlu kita join sana kuat nih malah kayak game Free Fire mentah ngan share phi ka ngan sam phi ya u password ban ID jong ka room hang ni thì ban join malah kayak lang nak mentah te Suaba ka Free Fire kan penmi eu redeem code te kerpa di blog tada kuat malah kai te suba ban join ya kan ka custom card ke bang create mentah nak we ke phone to apa ngadang create dia kan ka custom ngan snipe wa kan ka custom mentah ngan sapna kai sih te ka redeem code mentah kampat penmi te sibit thi ngan sa pentip ya phi ngan sa share phi ukut enda ka Free Fire klap penmi give san for diamond bro te mentah bro ngampat don ngampat la ban monetize na ka YouTube channel te kermen na ka jingong yung phi ba ba phi ong ba pin le give away te hoi kasik baik bro te sngobha ban ni ap khnet ngan crit ya custom ke ka crit no ya ka custom mentah jarang pakai di ne ban ka no da ka classic to
Ngasai kita join hang ni kita join hadu unri pun rengut kini join kalau ya kene ka klasik mood upin ya kai. Oke, toh. Thì ngang create menta ka slog internet te sino ba ya sha. Toh blog. Toh. Sibit por bajel kedai bajel saya kin salak ban ai tu rimbut dan ngam tip lano kin pen kut ya kita lai. Toh. Thế cho lại nhiều phù anh ngút cái bằng cho anh cho cái nó cho nggak kan custom I unlimited we are like sun we are so thì upload si phang ngadang create ya kan ka custom ne phila kai to sna to hoi ngadang sna te to ai betul real te I know yes bien vậy te to ar spa yang to mà create bên mà chỉ không thế hati to so prangut spektrum gue di live ho ai quay to vậy sạc nhất super bro ho ngadai super confirm nó đã được được pun đã được nôm nó và bien dạ thế anh nó đi để chụp biết đấy ai nôm tao con này ai cái gì nôm atau anu tin baklava I know I guess oi confirm này oh dia mah Oslo sama mana phi qua ban lẹ cái solo này phi qua ban lẹ cái để cái view này da solo này squad này subha ban ya chat thằng này kalau dengan confirm no ya cái ka custom cái way thì phi qua ban lẹ cái da solo này squad này view này thì ai da squad lẹ bro thì to squad baik to ngan ai da squad menta to ai no da squad to to perlok ngan ai ID hang ni ID to subha ban ngap sipang ID ngan ai hang ni thì to ngap swa yakni ki ba comment hang ni kram pinomis yakni ki yakin yau ID jongka room ID jongka room mo te to ngan ai ID ngap ha thì phila play thray game jong phi te to ngap ID jongka room udai Laisan Arnold ID mo Laisan Arnold ông nhé Laisan Arnold sau san riu iway cũng nó phiêu anh hello pro tiếng lạc create da cả squad tiếng ai nói yêu ID trong room này chụp ha bạn join thì ngasrai POE pila yo ID trong room tu password iwe arlai sau pila ban thọ password iwe arlai sau
Reading arah yang pak no dari to produk kami pilayo ini em yau ID IDM ID setengah bah maong itu itu License Arnold. Laisan Arnold ID Laisan Arnold yang Sau Sanriu Laisan Arnold Sau Sanriu Bay te password incorrect password te to change password dah te password URL sau URL sau mà thọ te pilayo ne am yau ID jong garum pen slam kala slam kapor te sngop banyak ong hane ka chat pilayo ne am yau ID jong garum la share ha kaneru pi ngatrai pin POE ne pim yo i ru ta ka video kam shai bha ka live jong aman ta kamit kam shai te kitu kibadan ya ka WhatsApp kitu kibadan ya ka WhatsApp group jong apla ban page WhatsApp group ngan share yo ID jong ka room te perlu khang ne to password URL sau to te hỏi là don ba join to pila ya yo ban join ne no bro pila ya ne ban join te IBM ID atau password macam no ci fanyo te pidon ne amia ka WhatsApp group jonga pila bandon ya ka WhatsApp group ngalak ban share pi hapo ka WhatsApp group jonga ne ya ID jong ka room bat ya password mo te ngatrai kila don bun yang ne ki ba join tang ba ngampatip pidai ne ma pi join hak ka la change la password por change myself lah okay nak ta confirm nang ta to ni to pro ngan susen ni ngan to kloi la jendep to ID te pelok ne ngini ap sipang na markidon ki bom padio te kidadon ya ka WhatsApp group jonga hangne hapo ka kibadon ya ka WhatsApp group jonga sipang ki mobile teach kila ban te ap suwa na mar ngampala ban start mentan markidon ki bom padio ki nathai kila don hangne kasi sudane ki de bad dikarne no ngam tip chu na marka create password mentang la create the way part pranyo password de pranyo pila ban thok te apchua kendiat pila yo em pila ban komen hangne password pranyo John Marwin te apchua ngan tho yu License Arnold. te to ya ap chipang license Arnold Southern Railway kanolak way tante license Arnold Southern Railway to password Ini start. Oh, kasih ini to di apa ki pila yo ne ban join hakane ka WhatsApp group WhatsApp group jonga ti pila ban join ya kane ngan share ya kane ka password bat urum ID te kerpat ipi ki prok ya sha kniet na markidon ki prok ki bompat yo te ngan share ha ka WhatsApp group jonga te lada pimpadon ni kane WhatsApp group jonga le chapok ki video jonga mo ki video jonga ka wei ki video jonga ki don ki description ngalabu
ya kan ka voi ka group ka ban ka bang sa phang ki mobile teach phila ban join ya kan ka group khang pinyo yang password ID jong ka room ngan share hapo ka WhatsApp group jonga ti ID jong ka room bro. ti to password pranyo mo password phila ban yo ID ngan ong biang ID hang ne license are not phila ban thoi ID license are not sau san riu wei Ana tik ay samar. license are not sau riu wei te password pranyo mo password pranyo Online. to Aja start man. join start Penjona. oh pat start re join room One life. One life boy. One life. tinggal share ya ka room ID hapo ka WhatsApp group hapo ka WhatsApp group jong hapo ka sabang mobile teach bro ngam yo rung su temo aplang mo ya nga to lada bro nung no kik no ik dikar ne oh ladan kasih le hing ne to kublai sibo na bentaki perlu ki bai join hing ne wat lada pimyo bania join hakane ka room ID jonga menta kamit dengan penlekai menta te kublai sibon dengan start dia kene ka jingla kai hakane ka power ka menta dengan la start menta te kila kerja di try ki batik ni te room full te prolog kila ya tek sene ki bon ba te to ada ban start ya ka game Hot minta pat kakul. te he prolog kielong kumno piyo rung ne em hakane ka jing penlekai jonga menta oh Hello. te saya kai pat la next mo ngan sal ne biang la da fikwa te tang ba ban ai give away pi pat la ban ai na mar ngam pat la ban monetize ke YouTube channel te kerja ne nga barbar ngan sa ai be pi ngan sa be Hello. bro halo redeem code dengan secek ya redeem code entah dak bentang ini perlu ki badang don ha ka live jonga ngan cek ya redeem code mentah la don bayo ne no Free ya well. Free iya nih. Start everyone. Dream to roll to bro yo rung su te don't worry about that te to rung ya kan ka perlu kan cek nama tayo tu kut ba kafir ka ai mentak sini ti ngatrai bro ngim don re te ya ka WhatsApp group jonga phila ban nyon hakane ka live stream jonga ngan sabu ya ka live dengan ngan phila ban join ma ya kane ka WhatsApp group jonga ngan sabu hapo ka description jonga ka live stream jonga mentak kamit te to kini ki bachat ne ngan pule kat bala ai ke iwe ergut la ngamla ban pule iwe ru Free. Oke, lupa. la bakla kripto mo mak kita halo kidang ye join ne kidang don ki join ne dengan laban share no itu redeem code ngan share no hakane ka video la dalam kala mi dem ta redeem code te ngini page menta to se ai no to kloi la yo redeem code to ngam pala banong la yo ne mio yo to redeem code ringan chat menta kin ngani app ngani check yo redeem code menta don ne no to ngan check menta ya ka redeem code la poin ne no hapo ka
ada bentar ngapain kok di live jeung jeung support jeung pi ngalak pendek kaya Free Fire tinggal ID di ID itu itu bela join kila ilai mentah tang kini kiba don hang chat ki bempat yo la kai pila le kai Free Fire ne bro oh ngale kai nga supa krit highway perlok jongai bedon ne ita perlok jongai bela krit ne custom di kila ai password lai garudi gimana kila join ya kene kaji la kai ti ngathrai phiru kibala join hang ne kim yo ila kai ten re kermen ba hagwai ka por hagwai ka sngi ngan sala kai phi man sepen la kai bien phi koloi bro ngakwa penun kam global te what slide don't worry mo pinyo be yo reading code nama Free Fire kan ai tang ka Free Fire menta kampat penmi ya uni code nama kan ka live kadang ya cekmat bangan no ban yo no ban monetize ya ka YouTube channel jonga te dayo sabu ha ka description mo bro ya ka group jonga pila ban join lang ba ka description ka bangan sabu ya uridim ko ruang sabu ha ka po ka description nga check swa mental yo lase namar mental ada ngi ha ka channel Free Fire Indian official nga padlap ya ka kampat kut kene ka temta kadang ya checkmat kene ka Free Fire te kampat ban penkut ya kene ka stream te but ngatrai kala slam pelat kene ka watch kene ka live stream jonga mentang mit te I know to redeem code hi my brothers okay kublais boni ba meli channel kiba na wan hang kene ka live kene ka klimat ka ba menta kamit te kat hidup mentang la don kat no kanta arkanta ngampadio ya ta uridim ku te ngarung padio toh gitu perlu kibala kai giak tu ka Free Fire ka banga ai mene kila kumno thrai kila iyo ane mi ka kila iyo job ne kumno na thrai kila don hi ba job but ki don hi barem te to kat bala kat bayai ngan su share pi haka screen ya uridim code endak Free Fire ka pimi tangba ka live kat hidup menta kadang ya cekmat te ngapadla banong lano kan code te ka live jonga menta kala poi hidup arkanta tigi bala join kublai shi bo nek na menta jong ki perlok te ngapadla banong lano kan ai uridim code namar ba ngadang app yau redeem code te layo san kill te pro bhabi long shao pro san kill phio te to kila yap ne menta ne subak no phi kerki pelat redeem code ne to shukran kai phi to na thai kini ki pelok ki bala kai ne ki bala one join ne ki dei tangki ki bala yo hila kai ti wat la kim yo ban la kai re ngai thaka video ka ban sawan ki live stream ka ban sawan ngan sala ban penla kai biang ngai phi la da phi tang kwa to la rem phi to days ren tatiang to ki la rem to what all the best jing practice ma training jong phi te ngayo nyokil ate to biang balat nyokil arsan ngut dang sa to dang arsan ngut dang don to ngai da ka squad ti nak takdau ka slam plat ki tu ki bala le kairu ti to ngatrai pilai yo hi nomor phone jonga la da phi don kam namar lada ka internet jong phi minta kamit kala lut ti phi ma su ban join ya ka live jonga ha ka por te ngasa su share phi ya ka ya u redeem code hapo ka WhatsApp ke minta kan sa share phi ya u redeem code
WhatsApp nomor jong pila ban sim yo nomor jong dak ba pin lek hapok ka description ka video jong ki video pun ki bang bu ya ki link ki ba kedai pangka WhatsApp ayo kat akil ba bro ba kublai sibun please bro yau reading code te mentah ngaparlaban long ngaparlaban sami pi namarka ngaparlap yau reading code namarka free fire tempat penui te to ngan chat biang yau reading code yo se lapoi mentah te pi ka reading code ka du mentah kapor kala dai nyo beje sedeng tang ba kampat yo ya tau reading code te to ngan persia dan pe mentah yo mi ni ulang chu de tainia ni to ngan pe to te to ai number phone jong fi bro to I dei ba ki ba pan yo phone number ya karu ngam la ban sa me phi ha ne klimat number ba ya ka we ja dei ba ki perlok ki ba ye join ya ke kal ki ka ne ka room menta ki da ban la kai sin ti but next ngamot dong next live stream ti ngan ai bi mi phi ka room ID ti yamanta ti tang kitu ki bala yo la kai ti yo la kai ti tu blok ki bom yo ban la kai ti ngan next live stream ngan sap la kai biang mi phi la da phi dang kwa ti to ngan check no itu reading code menta la point no to perlok ni kwa yo reading code ban yo ki global ban yo skin ban yo ke tang ba ka ka tu mentar kampat la ban ai kampat la ban share itu good hang ni ti to to la goi redeem code saya ja tip te bro redeem code mental ja saya te bro redeem code dengan perla ban sam namar ka free fire hadu menta kampat mi ya redeem code kampat share te ngampat la ban ai ya redeem code thaj ban up toh la chong up big man kapor ngati mo te to tang ba ngan lek kamno namar ka free fire menta kapat mi yo no redeem code te yaisha te lada phimla suban abro te phin chu dei phin ma phin de ban text nga po ka WhatsApp ngan sala ban IP really good in the free fire kala panmi te re ya bamta ka free fire kam pala ban panmi yo to redeem code ba menta namar ka free fire menta ka live kadang ya checkmat te to ngin ni app kat bala te to FFSC redeem code FFSC redeem code te nga pala ban lap yo ta kadang wat na de gawe pun te kampat kelaj to don hadu live prangut ki padang join to Donald senlang hangne mo bro te bro lada ka free fire kala ban ai menta hi ukut ngalak ban share hagane ka video ru ngalak ban share hagane ka live stream jung aru tang ba ka be pat kalong ba ka free fire menta ka pat declare ya ya reading code hapok ka vote hapok ka ne ka hapok ka social media te ka pat la ban share ya reading code haru te tang ba ka wei ka bang ide ban up lada ke phila ban text nga WhatsApp mo phila ban text nga WhatsApp ti ngan sa IP reading code ka balak ya ti to la dei sapor ba phila ya thaj baro ba phila ya up to reading code na do mene ti ngim pala ban yo adu mentaru namar ka free fire menta ka pat la ban nimi gua pelat nih en hatip bro toh
iPhone number se iPhone number te phone number jungas ngap ha sachisin ngan ai biang yo phone number pra nhiều san sao not laisan to phila yo sai patkut sebro to patkut hapo ka YouTube jongki garana po ka Free Fire te kam patkut hadu mentaru kadang ya khmat kumbang kaya kini ka live stream jonga te hang ni ngasu pedi pidang ka daka mobile jonga te ka mobile jonga ro menta kala thai ka slow palat ka internet te nakata tau te tangbang awat ya uri ya FFSC redeem code ni tangbang 48 te hadu menta te toh hang ni ngin pe chai no da ni ki priu ki bala kai hang ni oh to vi jong kai to la ka live hang ni to biang se bro ong biang number phone bro to number phone jong ai de pranyo san sao not license to layo trai to number phone jong ai de pranyo san sao not license tu ban kani ka live jong ah ne ru prolog ngalamut ban penkut no kani ka live te namar ba pila ya thai pila ya paduan te nakata kadau te lem no hapen penkut no kani ka live to thang sai dim kut mo ngan sai be thir dim kut what's like ngan sai be ngan sa share pi baro ki fan jonga ki baro ki ba support yang baro ki ba yang baro ki ba subscribe ki channel jonga shibit jamit lane shibit khnai je lane phob je lane ar je ka Free Fire kan sap bi yo to redeem code lane la shai ngan sa IP ti kumno blog ngan sa pun kuno ene live stream kumno komen ni ngan pun kuno ne ngin dilek kumno namar ka du mentaru ngin patla ban yo ito number phone ti da ka ba pi cha te khwa kan kling pi blog khang nei pi don em ka account pi ka bla sha ka bla sha suspend ni bla sha hat kumta te la da pi don ni kum kita ki next video ngan sai kai pi ba pi de ban pen like ya kata la da pi use da ka da kini ki app ki app ki ba pi roll na plus tool kum ki ban hat ki headshot te next video ngan sai kai pi to pen kut but bro ta lele itu ngan sampai to okay bro yo redeem code di sesen ha WhatsApp mo te ho ngan sesen ni WhatsApp ha WhatsApp jong pi ha last boy mar banyang mo hang ni mar ni ngam to te to sen ha WhatsApp ngala text to shibit jamit ngan sesen ni pi dala ka Free Fire kana apply you redeem code teo ya bro ya free bro to hoi to kublai sibun pila join ya kana live ka du menta ngala sedang ban mood ban penkut no tang baki dang don hang ni ki bai chat ti to kidang chatting hang ni to ta slam ne kumno bro ta ka redeem code ti bro ngam perla banong ya ka redeem code kan slam ne kumno namar ba ka Free Fire menta kadang ya chmat ti hak si tu poin to kasi tu poin menta penmi redeem code ni kumno ti pila yo nem ngatrai 4 don bayo ti to good night pi baro good night thia suk thia san ngan sa share pi redeem code tang bakan mau mo sibit ngan share pi la da pila ye thia kamut pila goi kamut dala pi yo thia hang tai to
masuk kai pi masuk keren kai mau wat nam ya ngeu dom ti ngat sa share pi u redeem code hapo ka WhatsApp jonga to ka account jonga ka bala satu u la ne em ban yo biang namar nga satu hadukar ti ya dapat ya ka ban satu ya ka account yung pi la da kila change ya password kila change yung mobile number kila change ya ka email yung pi di ngam la ban ong ba pirang la ne em ban yo biang ya ka account yung pi ti namar kila change yo password kila change ya ka email yung pi ti kalat hi stang ba pin pendu ya tu account ba pin utu briu ba utu dukar ba tu ya tu account yung pi umla chuban play ya tu account ha group khasi 3 point share oh hoy to ngadon ya group khasi 3 point ru ti to na share ha group khasi 3 point video tau redeem code to ha group khasi 3 point share ha group ru mo to nga saat di pia group ru i day to okay good night mo bro good night pi John Jarai ti thiasuk thiasang ti kan mau tang ba ngan sa share pi redeem code sampai hapo ka WhatsApp yung pi la da pila yo in number phone yung stick in WhatsApp ngan sa share pi we ti jonga bakut share lang nga number bakut ar khandai we ar tio to number phone yung pi ngan sa share at lang nga bro ha ka WhatsApp group jonga piong to ngan saat pi ru to pidang la ne ban unban ya ka FF account bala sya suspend hoy kidon ki account ki kadon ka account ka ba suspend bat kidon ru ki badang la bat kidon ru ki bom la su ti ya kata ka ba phikali ka ba dang la ne ban yo biang ya ka account free fire ka bala sya suspend ti snga bhangan batai phi khndiat ti snga bhai ya snga bha khndiat ti perlok la phio ya kum ka account jong phi hapo ka free fire jong phi ka ba suspend mo kabong your account has been restriction broken rules mo suspended your account suspend te phila kasyong happy te phi penon kam baklai ka phi ya like na ki rule jong ka free fire te lada phi penon kam ye kini ki hacking mo kum ki diamond kum ki we ki hack ki ba phila ban copy to ka file katuka file ka ba phi extract ha katuka app archive ha po ka account yung phi te la da phile kum tu te kadon ka account ka ba kala sya block phi permanently tang ba kidon pat ki badan block ki badon ya kata ka ki badon block mau ki bon ki bom ki tu block ki ba dang ka sya suspend hoi ka suspend tang ba kadon pat ka wei ka benta bakin le bakin report bakin report dak ba phi report ya ki karena ya ka karena free fire bahkan pelajnya ya ka suspend namar ba ki suspend ki don arja lada phile baklai kini ki app kum u app Nico ululu box ti nga shem ya ki bun ki app u GF X tool but Nico but iway day Nico apps way uday adi ngam da kan mau su ini ki apps te kini ki app ki ba pi install na Play Store la da penun kam baklai kum kini ki app kum Unico u ki ki app ki ba pi install na Play Store kum dai pi install na Play Store kini ki app da ka ba pi pim dai pi use ya ki file OBB file mo ba pi piece ha ki hakatuka free fire link jong pi te kata kala ban suspend ni pi permanently Henry la da pi penun kam baklai kum Unico app te kajing bom tip mo kijing bakla jungi briu kidon te la da pi penun kam baklai ya Unico la ni ya ka ya ki wei ki app ki kum GFX tool ba pin track headshot ya ka free fire jong pi te kata ru kala ban IP suspend te Henry tang bai tu ki ba pi lap bat shem tang ba kitu pat ki phila ban pelaj biang ya ka daka naga unban jongka free fire ID jong the next video ngan hikai phi kumno phin unban kumno phin un suspend no ya ka account jong phi lada phi penon kam ya ka ba philaj khndiat no khndiat na kumut khndiat mutang tang khndiat ka ba phi bakla
umdai pi bakla pila ale khnang lada pile khnang gamut phimla chu ban yo biang itu akau bala suspend namar ka Free Fire ka tip hi ba pile khnang rei nak bentak itu perlok ki bom tip ki basule ya ki kini ki up ki ba kum kan niko mo ki niko up hila tip hi try ki niko up ka GFS ku stools ka ba pila ban yo leng ba ka Play Store ba pio sekini ki up te kata kala ban long biang ka account nyu pi kala ban ai biang te to ngan selek knang hawai ka video kum no ban un suspend ya ka account nyu pi ka bala suspend ala da ka account nyu pi ka ba ka pat mo kam pat la nya ki jing bakla ki ba ka Free Fire ka bu la da phela bakla sibun mut ka phimla su ban le ya ka Free Fire account nyu pi ka bala suspend te la da phi bakla sibun mut phimla su ban pli yak to akau bala suspend hendre la da phi bakla ki step ki ba ka Free Fire ki rule jong ka Free Fire ka ba ka Free Fire ka ai phi bakla phi pren ka mi ki app na Play Store te kata ID jong phi namar nga menta kala don ka ka account juga ka bala suspend ka ID tang ba menta pat kala long namar bang report dia ka kublai bro ngatek CP WhatsApp ya tulem uridim code te uridim code hadu menta kini ki bakali yang ni ki bechat ni nga ti ya uridim code menta ngam parla ban ong ti bro perlok baro friend jonga baro ti ya uridim code ngan sa share haka committee mo haka ni ka community jongka tab community tab jongka channel jonga pila ban page ya kata ngan sa share sibit dalayo ya to redeem code ngan sa share pi haka hapo ka description jongka ni ka video ru ngan sa share hapo ka WhatsApp group ru ngan sa share hapo ki WhatsApp number phone jong fi ki ba pitek singa ru ngan share lot baro kat ke ba ngayo iya ki number phone ki bala tek singa WhatsApp ngan sa share fi redeem code sibit te haka YouTube ru ngan sa share no ki bai ki yo kilayo kumno ki bai kilayo kumno ta pat kenapa ki bai kilayo ai number phone fi ai no yo redeem code te kiladon ki bai yo te ap ngan check ngobha la dang yo menta don bak bangin yo no menta hi tang ba tip bat pat ngim pat yo te lek no te ngan check menta redeem code bakidon ki bala online te to ngan check menta ngan check na kawai ka phone ka bang penkam te to ngan check menta te to ho ngan sa di pihak group ru to kila don ki bala ong la yo redeem code te ngapat ha ka ka por ka menta ngampat lap yo redeem code te ngai thu hok ki ngampat lap ki to redeem code ka ba ka Free Fire ka ai hang ne te ngampat lap te ki brio ki bong ta ki de ki brio ki ba thok ki phi ti ki ba thok ki ba penbi ki ti try ngampat la banong ba kala yo itu redeem code du menta ti namar menta ru ngampat la ban yo te perlok hang ne ngala yo i yo ne code hang ne tang ba te perlok map yang aknet te bang la pan slam ya por jong phi iwei te sngob ha bania ngap khndiat ya kan video ya kan ka jingkren jong ha kan ka por ba menta ngala ban IP yo ne redeem code ha kan ka screen la da phi try la long ne umlong te to phide ban try yo kut ka bangan sa share phi ha kan ka screen ka bamenta te tongan persyang shwaya de yo uli kut dei ti mo te tongan persyang shwaya de la da ula de kemut kan sa share phi to yai ap khndet ya kan ka live nga te ngan sa pun kut no hang hi da de uni urdim kut te to ngala yo uni urdim kut na ka Free Fire ni tip udai ne to ngan sa persyang ban to ngan persyang menta ban le yo ni kut menta ngalala ne ban le leng ba jong kane ka bang i hang ne ba la don yo ni kut hang ne te to ye ap sipang ngan tes yo ni kut dang la yo ngan sa share phi gin to
Oke toh ye ap kendiat namar ka slog internet na kata kadau te lada la kila don ki bayo namar klai I hang ne ki bechat hang ne to mong jai ngan pe suki yo ni ukut mentang ngan lek biang to la don hang ne phi hang ne screen hang ne ti to ngampat la ban jai ngan try shwa ngai ru kut lada ula long ti ngan sa share phi ha kani ka screen daga bangan sa voice phi ngan sai thu if you ni dim kut mentah ti up sipang up ye up oh. Ti don't worry to kendiat ngan check yo si ta don ba ong la yo inu kut ti to ye up to kila don ki ba share ini ki ko thang nei thang ba ngatip kila dei ki dei ni kim dei re ngampat la banong nambar ngampat la ban redeem mentaru ngadang to PE ne em hang nei perlok ba uni redeem code hang nei ka bla ai hang nei te PE try hang nei ngala ban copy uni redeem code hang nei te ngan copy shwa ngan pi shwa nga ti da ula long ti ngatrai la dei uni ti ngampat la banong namar ba ka free fire menta kadang ya chikmat toh ngala da ban copy to ngan copy biang to search kumno te search batch FFSC redeem code FFSC redeem code phila ban search na ka Google jung phina plus na ka Chrome browser phila ban search FFSC redeem code te phila ban search kumne to kublai sibon phila yo kumta tingaru nga kitbok kirweng phi barok ki prolok ki ba phinyo ya redeem code menta kmit kublai sibon tingan sa persyang menta la yo ne ngam persyang manga menta ngayo ne mio te ngatrai kila boni ke bayo atre ngampala banong kila yo ne mio ti yathu hok khang ne chat khnang ba to khamyo I ka video te ngatrai phimyo I hang ne ke banga ngatho ang ne sngobha free fire redeem center to to dengan ngan tes si uni redeem code lada ulalong dengan sa share no ep mentah ti yai up kendiat namar ka slow ke internet ngobha om yo I re to terada phimi I ru ngan sa shu share ep ngan sa shu sami phi uni redeem code ti yai up ngan namar ka slow ke internet ti na kata kadau ti to kat bayai ka slow ke internet ti ngan sa pins no ini redeem code to up kendiat namar ka slow ka internet day uday shu voice to ngan sa shu voice hoi to ka kam slow ka internet na kata dau ti ngan persyang na kani gawai pun to la OBB bro ta u redeem to ngan persyang men si to up shua kendiat namar ka ngadang up dir top to to prolog ye up kendiat ngan sa share view ni ukut uba ngila ban yo mentah kibon hang ni kikut te ngam itu de no to ngan sa ana kibon ana bona kut hang ni karat de no din nei se mi thong na de FFSC redeem code FFSC me de FFIC FFM something
to perlok kibul kila bon hi kibala yo try. Yes, thanks to kila bon hi kibayo ya uni redeem code kila bon hi try ngan ngala ban klip hi kampat lap ya ulu ngalalap ya uni redeem code tang mangan redeem tang ban redeem taruh ka internet ka slow dengan kopi ya uni redeem code mentangan page ya sila day te toh ki pilayo na em arlang yang ngaru toh teks ni kacha layo redeem code menta di ngam padio re tau redeem code kalau long pi bro oh lalong padio re bro hoi layo te kibun kibalayo apat ngapat hadu mentaru namar ba na praktis tekniki redeem code ne padio ada wairu te ka don hi kene ka FFS ka kalabun palas ka live hangne ngan penkut sendon namar ba ngan sa share ya ka like ya redeem code hapo kilayo te pas ngore search page FFSC redeem Free Fire mentah te ngatra kibun kibala akibum padio ane kibalayo padio re bro senang nga mano balayo ngampat yo re to bro pila join ya kena ya redeem code hapo ka WhatsApp group hapo ki WhatsApp chatting haki nomor phone yung fi te watha ka committee guideline jong ka ko hakopo ka committee channel jonga ngan support ya redeem code te sibit te wat kuslai don't worry te nga share fi sipang ngan wat soe tau redeem code lap good mo kules bon ngini kelupat haka way pat ka live stream kules bon pila join ya kena live nadu mene te nga share fi te share fi ne bro ailang good place to namar menta ngapat la ban yo ya ukut te kidon hang ni kibala yo kidon em kibala yo smubha ban ya thu hang ne kang mangan tip te la dang ape ya ka live stream menta po ka YouTube ru kampat kut te ngapat la banong bakala pila dim kut ki ba suong no te ngapat la banong to pelok ngapat yo re to ngasa share ya redeem code hapo ka committee channel te bat ngasa share ya ke haki WhatsApp number bat ha group leningan le nak video ru kamsuk mo kublai sibon perlok kila pen speed lang to ngasa share pi way kublai sibon ba pila page live jonga hadu bang ngala te kublai sibon pila ya page ya kani live te kani live ngan penkut mentah kam padio le video to ngan le dak video mo kamsuk video ngan le ala dang ngan thot ngan wat mentai u redeem code la dang ala yo nu redeem code ngan sa upload no video mentam tai to but slide don't worry to ngan sa upload dak video ru kala dak kwa entah to nak bentar itu perlok kiba kwa bahan ban yo hang ne te ngam la ban ai hang ne namar kane ru kam shai ba pyong te to klai bot to hoi to kulai sibun ba pila page yang live hadu bokut te ngini kenu pat haka live haka we pat ka live stream jonga kulai sibun ngan sepen kut ngan live haka ne ka por ka ta kulai sibun pila join te kulai sibun ngan top ngan live ye pi perlok barok kiba la ju join nadu mene hadu mentah te ngan sa share pi redeem code wat kuslai ngan wat swai tau redeem code mentah to let dak video kambes to ngan let dak video to kam kloi to bye bye thank you ba kublai siboni pi ki perlok baro te ngan penkut no egane live jonga hakane ka por ka bamenta kublai sibon